ko himen ko para bayid hautrai Jesus Christ ngios ngo syapang une u ramba shispa une ude officer jong ki Roman kaba mud haba ki Jew ki don hapo ka jingsen shar jong ki Rome kam dame hapo ka jingelam jongu Caesar us une ulong u officer u badon shisha ya kaburom kam dame uramba du jongi shipai bad ngitip ka jingade jongi Jew bat ki Rome kambat long babha ki isi ya ki para Jew namarba kilong nonglum khajana bat kila kendait wat ya ki paraju namar ki don kti bat ki Jew bat ki Roman bat kila kendait ya ki nong korong khajana kila isi ya ki nong korong khajana namar kila trena ka benda Rom minda kaya ka bangi yohi hangne ki piracy ya ki the court janganyam Jew Kiwan kerpa nagabenda unioramba shispa. Kabamut warlada kila isi ya kinongsen cha Rome baduni ubruyu uramba shispa kini ki Jew kini ki piracy kila don ka jingade baba. Kaya ka daw kabapelong yaki ban yasay nagabenda uni ubruyu but ki ong how Jesus uni ubruyu te ulong babha ule yarap yangi u id yangi udon rengkat batni u yarap wat bante kawe ka synagogue nagabenda jongi kabamod uni u remba shispa udon ka donut kabapale udon ka mensiam ban id yakiway usnaulam yakiway warlada ulong ubapet yakishipai kambun sin ban pinwanra ya kasukka sign ha katakatain bon sin uni urambash ispal ese ula hukum ya kishipai ban pinchitam ya kiju henry kiju kila idiaw kataka mod uni ubriu ulam babashibu warlada ushong ha ka borsen shar ula don ka jinglam ubriu ka bapalat ka bapelong ya u ban kering ye kiway shaw minta omde ma u uwan ban kerpad ya u Jesu ban wan shaying jongu henry ki Jew kilawan kabamod uni upidiang ye ki bruyu haying jongu ulang ubakaloid mensiam ban yes ngoro udon uway shakri ya uba uid ngimji yos ngo bon gi bruyu ki kaloy ban id ya ki shakri bon sin ki hukum ya ki shakri ban lekum ne kumta henry ula don ka jingya de ba badu shakri ula id ya u shakri haba u shakri upang ula snousi hadu kata kumba ukun jongu upang kaba mod ukein ya u shakri kumukun jongu kumba haing hasem jongu hi shimla don ka jingya per halor ki kun but halor ki shakri da kawe pat kadur ula yid ya baro ula kain ya baro ula burom ya ki parabriu na marba uni uramba shispa ula yid ya baro ula burom ya baro wat ya ki shakri jongu ki Jew kila stamban i toin yawo bad ki Jew kila kwa babu Jesu ni rap ya kane ki ingasem bad uni ubru pat ula lekumno ula pli ya ka jingkan jong ki ing nakabenda baro ki brio shimla kang yano ulong ubadap da ka jingid minta uang ya Jesu ngate ngamlong ubabidor ba men wan rung haying jonga haba mau pat ula shabun ki brio wan shaying jong let's say u shait bam rengkat bat ki Jew u shait bam rengkat bat ki shakri jongu u shait burom ye ki baro minda haba po ye ka jingade jongu badu Jesu la ong hoit ki bat ki parabrio ngas ngau jan henre ban pidiang ye Jesu ngas auto ulong ublai
badu unwan saying jonga ngam don satya hok eye kata kamot ya ke jingting burom ya ubale kala roy hapojong ula don ke jingting burom ya ubale ula yid ya ubale ula nget ha ubale henre ula snautu ya ke jinglong pop jongu ke jingduna jongu badula ong na mar kata ke jingduna jisu watnum wan saying jonga na mar ngam padon ka jinglong ka kuit hadu kata ban pediang yame te pisu hukum no kenamba usyakri ya ubanga id un koid ko himen ko para uni ulang ubriu ulong ubabha na kabinda jongi nuksa babha kumno ngide ban yade bat ki para briu kumno ngide ban ken ya ki briu badon rangkat bat ni kumno ngide ban burom ya ki we kumno ngila ban kring wat ya ki nong shun jongi shangi bat ki nong shun jongi ru kin long paralog jongi kumba kini ki ju ki kerlalong paralog omde tam paralog ki nongya side nagabinda uni uramba shispa lada ngilaban imba katkum ka jingi kai jongu kris ngilaban kring bun ki briu shangi na maru ji sun stang ban traikam bat ka jinglong bapin pin pahit ya jingim jongi kan sa pejingai ni osngon aga jimpule baningong naka city jongu Paulus pakusha Korinth u Paulus pakudu ong ka jingya pait kalam baba lada kata ka jingya pait ka yarap yangi wad ya jing shisha lada ngi don jingya per jingmud haki inga sem kadeben yarap yangi ban wad ya jing shisha ka jing shisha kadeben pinyatli yangi minda ki ju badu ni remba shispa ki along kawai namar ki don jingya pait ki don jingya per jingmod henry ka jingwad ya ka jing shisha jingwad ya ujisu kawandra ya ka jingya tali kawandra ya ka jingir ha preng jongi haki inga sen jongi ru ha ka kerteng jisu namaru jisu ngide ban ya tali ngide ban ya suk namar ngilong kristan ngimde ban sakut haka jingya pai ujisu ude ban penyatli yang ibaro ujisu ude ban penyalong kawe yang ibaro lada ngiki kristan ngimpadon kata ka jingyatli haki inga sem kabamud ujisu umdon bani kumba ngiyusngo hangni habadan ujisu bat ki bangro ki along kawe nagapenta kawe kadaw udi usyakri ubapangjur ude ban yo jinggoy jingkia ko himmen ko para tongin aiti ala ka jongki inga sem ka jingim jongi ngidon bun ki daw jong ka jingya pait henre ngim ju yatli bian ujisu ude ban pen yatli yangi jisu be id karku kardo yangi pensle yangi da ka jinglong baba kanamba menlong kawe patni ban men pen yatli yangi wat habangi don jingya per jingmud halor bun ki daw kum uni ramba shispa ubalaban kring ya baro na marga jinglong babha jongu yarap yang iruban kring ya kiway shame en yaro ya utrai Jesus Christ